Mat Radikton lingdo tong khar ubadeu MLA kamau karwat haka khandir terek ujamang. Arhajar pesan ulah lecurep ya ka Maharam Government High Secondary School Makarwat na ka bentak pan bono saya ka art stream ka badai haka pon minster pat minsngi. Kani kalong na markumba kalong ka Maharam Government High Secondary School hakini kisngi kadang don tangya ka science stream. Namar kata haka jing le jurep jong MLA ulah lappa ka jingte ya ka Maharam Government High Secondary School ki dang biang pura ki ying school namar bagi kamra bala jupanan kam da ka JNV ya menta ki la lat bat la thli kumta la long ka ba biang pura ban bo saya ka art stream haka ni ka school puli. Support ka kalau konbinian lah. Yang menteri, Vijay Kumar menteri, ubade commissioner secretary, jong ke education ubala yarap ban le ya bon ki kam haka bangi kren haka bangi apil na keling jongi ki kam de kre school jongi kuiru sebenarnya bunyi i kene ka ya ka efficiency hai haka ba ila ban school to education nga itu nga school to haka jing kren bai la long in depth haka jing wat jing tip kulon pan bai education bila yo ban ai jing mut ji bari PLT ba kumbu officer ba kli do education ila penyalam sakmat haka bunyi i ki jing kam hai improvement ke education haka sekali tang kumta komisi Dres kau tenat bani i pada baki beru ki pho ki teng shan pha berkembang kwa kanong baki beru ki nang kini start kini kyo ki pule ke kadang le bat ni PLT ke inisiatif jong ka sarkar ro ha ka bangi sim ka por bani konsol kumno pun bahai ka pule ka puti PLT bakne kadong ka tanjung ni kan yo ik lagi motoi baro bang sarkar kanirap ha ka ban pen bahai ka pule puti ha ka kadong ka tanjung ka tang kini